tip kalong na ka network namar ba tulot bha ka network sini sesnong jungi mata te mata perlok ngambut ban le yoga shwas phang ani la slampi las no jram ka mata phat ngam yo le yoga shu nama ka jimpun kam ka jongai ngahaban pendep kam dal sabang step takadao ngam yo ban penmi video hakini gi singi gi balalek te mata perlok ngan le yoga no mo marba kami ka pharu kelas ngajram kajing pun kam ka jonga ka penlong nga bang nganom yo tang banle yoga banle exercise kami ka pharu hakine ki sngi ki balalek te menta ngan persang ban kanthi marba ngalak kwa ban kanthi kami ka phat kelas ngajram teh de so kom to pi perlok oke te menta ngan rang na sli pi kum to keng phai kham bha kum to thai yes no kum to thai okay let's see perlok let's see like that kum to thai yes amin le chwa ya kan mo kane gari ka child pose tai tumne to nang ta le se ka kat kau pus ban le ka kat kau pus le kum ne mo perlok kat ka kat
ka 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 nặng ta lệ sa cũng nè quạt lọc làm dù mà lên lệ chữ cũng nè tiếp hàng lạ này cũng luôn nè là slam phi quạt lọc kembang ông nghe phi mentan em và ngam yuk le exercise chữ nomor kajing bun kam ko janga ngahaban fokus ki kam na dang step kumta ngam yuk le exercise chữ te menta ngala yuk ekalat bangan le biang nang ne sakmat step dang yuk ki step kan ban persang bet ban le exercise nomor ngan ong phi perlok kajing le exercise om de baka su persotenat ya kamet nrei kajing le exercise kaya rapru banyada ya kijingpang khamtam ya kajingpang ringthit kajingpang stroke kajingpang sini BP kaya rabha amar bulsin kani kajingpang sini BP kadai kajingbom yajbha kasnam kithit snam ki kenriang takadau bun sin kibreu ki batrai stom ki sajo ya kine kijingpang ya kajingpang ringthit kajingpang stroke kajingpang sini BP kumta dan kam banle exercise dan banle yoga step dan apila trek kie mensngi dan kam banle yoga step lane janmit mas step tre di nganle ya kan mo parlok kan ne ka we ka step ani la slam phim ju le yoga shu ta kadang ngam la shu rai bat te kiti hagi kijat mo bat te kiti kijat nta penteng khu ya kli aki kho siu đây ban ra ka kijat ani la shu de ni pang pha kamet ru rumah slam ngam ju yo le shu de ka am la shu de ban penteng khu ya ka kli ru ngan le syatang sempil di perlok ndai de ban le sisin le ya ki ba em sisin bala stop kato katne por ban le yoga kan sisin bala stop tapi badan jar hable biang nadu basdang ndai fi lada shu le dare ki ba kamu tamet ka phat kan sapak anra kham hangne khindiat thrai kham i bha mo la jangai prat phi okay why
Exercise is best for your health. What ya pensap ya kajing ben yung giway mo. Na kaling kajong nga pensap re. Ndai kibun giba kan ben ya kajing le exercise jong kaging. Tambah nga pensap re. Ya le be. Stres untuk apa? Nakam balik. Sa katokan ni step. Yes. To Thai lai i Thai. Le ka pam tripos kum ni. Yang kum ni ikti stress semua. Kum ni le ka pam tripos. Kay rapan penbe cikit kijau. Pam tripos.
Lagu ni bat pen kapan bek ya ki tit terpeng deh. Ya gini kising. Hari jaga api ka biplat. Kadang ngam yuk lap haban kik. Bat kum ne. Lada pi. So jiram kan em. Bat dakan ne ki le kum ne. Karwat kum tu. Karwat kum tu. Dakan ne. Tu karwat. Karwat kum ne mo. Om non kamre ka spa jong madu preston jong kota sama. Ngin sulle bet la jong. Ka spa jong madu preston phi hadan kap kan thei. Kalau ka ma phi. Dan kamla la sulle kum ne la jong. Mo. Nama ka spa jong madu preston ka de ka. Ka spa. Kam auri ya. Way. Lai. Sa. San. Real. Nyo. Pra. Dai. Shpo. Kat way. Kat kat lai. Kat sa. Kat san. Kat real. Kat nyo. Kat pra. Kat dai. Po. Way. Lai. Kat sa. Kat san. Kat real. Nyo. Kat dai. Lai po. Sempil pi. Hei, tak sempil lebih. Tamadon ki babeng. Ya kajing le yoga juga kan. Kajing le exercise juga. Ndre na kalenga juga dengan perskap ya. Film dai perskap. Namar mano ba yun no mangihi bale. Na perskap ki babeng. Wala ki ben makna kanoro. Yung dai perskap. Ni haban le ya ka ka ba mangingi yun no. Ngana tu pi perlok. Kajing le yoga ka ai jumuto subun ya ka ko kie jung bro. Ka pelat ya ka jingpang ring tit, ka jingpang stroke, ka jingpang BP sini. Ka pelat. Namar jingle exercise kane lane ka jingle yoga. Ka ban bet ki ki jao. Bunsin ka jingpang stroke, ka jingpang sini BP ring tit. Ka kidai namar ka jing bombet ki tit ki jao. Kidai ki jingpang kadai namar tang ka jing kenriang ki tit ki jao.
kumta dan kam ban le yoga ra le yoga em ra fitre kiem ta men makna men sengiru mar sendep tre pila ban le janmit lane men setiap kapan bej git gijau kumta kapan yaj bej ya kasnam hawa kasnam ka yaj bej bunsin kini ki jingpang ringthit kini ki jingpang sini BP ki jingpang stroke kinom don hagamet dung bro lada phi don ka jing sngo sitom ki thit em ka jingpang ringthit persang ban le ya kini ki exercise ki bang apan EP la phi dei ikan thela ne senrang ru persang ban le katkum ka jing sola ka met ka phat la jong omre pat ban le jubor mo mar la phi le jubor la ban laj do mo te le katkum ka jing sola ka met ka phat la jong te sa persang but je kini step ka mangangapan i tangki simple kini gidi tangki simple mo ngan sana pen i susu kiba kamlong complicated hadin rei la phi la tangki simple ru kalai rap sibun phi le so atang ki ba khamsuk tane ki ba simple le ki ba long complicated hadin te perlok kalaya katto minute mo te ngat kut swa ya kaneka live stream ngan sa tang le biang hakine ki siban wan te kuble sibun ka step basuk dokumen fi baro ki pa pe kaneka live stream